haka sengi baar ki pulit jong ka Mumbai Crime Branch kila yok kem ya laingot ki beriu kentop ru yo casting director halor ke jing keno don keti ha ka bapan mi ya ki film dakat haka jing yalam jong utenga ka Shilpa Shetty u Raj Kundra u wei na ki runar ula syak kem na Versova kat balaingot ki weipat kila syak kem Habori Valley. Yakini ki runar latip kerteng kumu Naresh Kumar, Rama Vatarpal, Salim Gulab Sayed, Abdul Gulab Sayed, bat u Eman Subhash Barnawar arpu arsnem kerta. Nakaliang ki pulit jong ka crime branch kila ong bakine baro saungot kila don keti ha kane ka kam nadu baka register ya kane ka mukadama bapan mi film dakat. Uway na gibasya kem uday u casting director kat bakilay ngot ki weipat kiday kinong yarap jong kini kila sya keno don keti hagi kam bi an beper nadu ka bapan bor ya gitay pen iriam bakin let ring ya kum gini ki film dakat laban rap ki pulit. Nakaliang jong ki pulit ka tenat crime branch kila penlong ke jing ap thap ya Naresh Kumar tat hadu bakin de yo kem sendon yo na ke jing yo jing tip babnia haga por budang wan phai sa Versova hadin la slem bha balo pedre hagowa kani ke mukadama ka dei shapang ke jing pendon kam bakala ya guren san pen bernya ne ki streaming platform dakba penmi ya ki film jaklia ha ki OTT baper kane ke jing keno ning kong kalami na utunga jong ka Shilpa Shetty u Raj Kundra ha ka bayadai bat ka jing don keti jong ha ka bapan mi bat pen ya yaw ya kini ki film dakat da ka bapan don kam ling baka mobile app ka bala tip kerteng kum ka hot shots kum ka jing tu jong ipulit la keno ba Kundra ujukro yagi thei pen iriam ki badang thamai bat ki ba ang nut ban yo rong ha kan ni kam ak film da ka bakular bat pen bidru ya ki bakin yo ban ak hai film lengkot dei hadin kane ba gele sya pen bor bakin ring dur leng khoshwa yalade nakaliang ki pulit kila lapru bagi babun ki app baper thop nadu ko hot shots app lependon kam ha ka bapen sa priang yakini ki dor lengkhoj badla yakane ka application la long try do nong London lingba ka company Canon kat ba ya gite gi film dakat la pen mi da ka company Vian ka balong ka way na gi company bala long try do Raj Kundra ha Mumbai ha ka ba ki pulit kila yo ban kem shua yu Raj Kundra ha ka khat khandai tarik jong banai naitung ha ringkat bat khat wei ngut ki wei pat halor kane ka mukadama penmi film dakat ka kis bat ulo yo jamin no ha ka ar pheu tarik unai lur